Seng kinongnya kali ka All Meghalaya Khasi Tourist Association hene kasngi kala dawa na umentri katana tourism uba polling do ban thau daki policy ban khanglat iki kali tourist ki bawan na bar jala ban lejrung shaki jaka jungo kai perthai khnang baki trai jala kinyo ban kamai habakran shakilat pathai khobor hadin kachinga kendu ye umentri katana tourism upresiden ke AKMT uba Rikal Dinas Doling ulaong baki kali na bar jala kumna Assam ki wan poi daki phautali shaki jaka jungo kai kumsha sora bat dauki bat kani kapendu nong kala ki driver trai jala ki ba kamai da kabayala me ki beriu na barjala shaki jaka jungok kai hakaleng ka Meghalaya uba Rikal Dinas ulethu baka AKMT ka kentui umentri katana tourism ban thaulat thaulendi ban penbiang no daki jaka ban sange iki kali kamai kumna Assam na ka benta ban ailat yaki kali na po kajala ban yala me ki nongwan shangkai perthei haki jaka jungok kai ki badan hakaleng jong ka Meghalaya Ulong baga jing dawa jongki ban buno daki jaka penyang ki kali kamai na barjala kumha ISBT mauyong bat shaki we ki jaka kamut pat baki persha lani khang ki ban wan chapo kajala hendai kadai ban ailat iki driver trai jala ban im ka kamai daka bakit bat yala ki nongwan shangkai perthei shaki jaka jongokai hapo kajala uba Rikal Dinas ulakam baraki phautali ki bus na Assam janman kasngi sajan ki poi shaki than sora bat dauki kumta na lor bakal pendu nong iki driver trai jala kapan kapnya ru ya kasurok kamtam hanong ba Shillong uba Rikal Dinas ulethu baka seng kenturu yo menteri katana tourism bantuk larlem halor ke jingsha pendik ki driver trajala haki pulit ke Shillong traffic police ki ba penyang ya ki kali kamai hakhandailan ulethu basyan katanat kan sakhot jingyalang ya ka company Adani ka ba khmi ekinongwan shangkai perthei ki ba thmu wan sha Meghalaya ling baka kat ling suin Guwahati te ngilai kendu yai minister tourism hakabai dei namta ka kani ke isi ba thamai ke bangila jet menen ha ke jar meeting kawai ka long ba ngi kwa ban karpati i ba in khangno ye kini kali Assam ki bawan ha kani ka jala jungi ki bakin lich pok ki jaka chungok kai chung ka jala jungi ko thop ngai nuksa kum ko sora kum juru ye ki ki dauki ter kum ta bat ke i ka banga kwa ban ong hang ni ka long ba karpat i minister ba unne no da policy kai ban bu nam ta kini ki wei kali bawan na bar ka jala jungi te haju ko por ni la ongi i ba kadon ke jingsha pendik ru hakani ke benta pok pul sejar nam ta ki prap travel jungi ki baya kamai lang the te ke i ke benta ka bang kwa i ba ngila de bi ong mantan ngi ong ba in so bha ban ong lem no ye ka traffic hang the ban kham ai por no na ka prap ji ai no ken kum ba shpo bu ji ni bu lem ka jaka nam ta ki para khasi jungi ki bat kamai hang the pul sejar ban ni kamai ko ti te kani ka isi ke bat mai manta ngan ong i phi hang ni ha bok pat media jong phi ki ba phi lawan ngong ba kani ke isi ke bang thau thamai mta ka de ba ni khot lang ya barok hoi kan thup ye ki local taxi ki sumo ki bakmai nong po umsning ma ainuk sa bat barok ki bad ki kali kamai ki badan hang ni ka Shillong na ni ka jala Meghalaya jungi ni khot ba ki nya don rengkat bat gi ngim sim ong ba ngi de ngin thau tang ka wi ka san bangin nge tri tang ka wi ka san hin re ngi kwa ba ki ru kinwan rengkat bat ngi banya don rengkat banya tri rengkat hakani ki isi thamai ka ngi jit te hakata ka bentang ye ong i bai la ong nga ban ai shu ka jing tho tang ka tahi la kwa ai shu ka jing tho nam ta ka jing sha pendik jungi yang tie pop sejar ki nam ta ki tribal tourist jungi em kalong kum ni ba kalong ni ngim ong bangim sha ba ki kinwan no hapo Shillong ring sha ki kat ki la banwan hanong thmai ki la banwan hapul sejar ki la ban le hadu hapo nigrim ru ki la ban le ki nikeli Assam ki bawan bu brion thi ring shu ong ki ba in shu korpat i minister jungi ba ong ba in shu thau no the policy num sha shu barkin le yalam kai da maki ken ye ki tourist ki bon kai ni ki yalam kai kum sora kan uksa ni dauki kum ta ter ken tang kata lor kata ngai i fi mem ta ka sarkar kala pemi ki scheme ki babun jai hakaba ki ai ki inuba ki ai ki ni kitai keli ki ba ngila ban sim scheme wat zero down payment tu kala pemi ka government te men tang ong i fi lada ki wan long pi nam ta kata ba ong pi bangimla ban pendap kali lada ka kamai kawan wat manga simet ru ngala ban thiet chi photali kali ngala ban simlun maroi moi simet ki member ki badan ni ba kamai terus ngila ban simamar sipau photali kali pat namta kita ki jingkren jong phi jingkali jong phi nong haba ki wan sini spok ka jela jongi kumbangi ngi sa ngi la julik kai teng sigi scheme gini kitai haba ngilong ki pri balong luxury le sigi wan pok ka jela jongi kai ki banta galong balat ki haban song de local taxi ru ki haban song haba ki kwa bandung sa taka jaka ka baki kwa li jungok kai maki halor ka tahapan ngan ong ipi ka ISBT kalong bangila mention atau momentum bangilung himestar kalong bangi ong ba ni shu ai jing mun ISBT but haju ko pong ila mention ba nang tai na po sam ki wan ki boss
lokal bos ki babon ba wat ki se jang ki penru ponyo potuli kaniru ka jing tho ka bangi ICE minister kalong ba in pendunai ka blok la da filong ka bala pishna no ka an ka ba kinrung po ICT tang ki bos ti la ongi minister tan ru ngi la ya keren men kini singi kita yo benai ba adep kumnu ngam tep kanu ka tarik bila ya keren ru yang bakal adon ka jaka bala terwai ni ban bu no ya kini ki kali ki bawan na bar kenya kita ka jaka yong ya kata ngin angin khot gitu ka ambani ka ba penyai nang tena po sorry ada ni ka ba penyai ti ka airport apa goti hang te yo ingi ai no da jing tho namanta ka jing sap penwit hang te po pelseja nam ta kasi jungi taxi tourist jungi barok untuk lang but ya kata ka jaka ka bangi mention ba in ai ke yong tho ping ka wi jing tho tangum ta